jingshoh jong utu u khynnah, utu u kynthei mo. Te phi ha ka jaitbynriew jong ngi ngan ong ïa phi namar ba bun sien hi ngi shah ïalam bakla, ngi shah pyndonkam bakla mo. Tang ban ong kumno, namar da nga kren nga khana nga em. Ba bun hi u shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi u pyndonkam bakla beit da katu ka juk barim. Ym dei da ka juk shai mo, ka juk barim. Kam dei ka juk shai, ka juk standard, pyndonkam da ka juk barim na kata ka daw ba phi ynda la jia ei ei ïa u shynrang ka jaitbynriew jong ngi ne. Ngan ong ïa phi ki nongpynbud nam sniew ne ka mut ani nang shyrkhei shyrkhei. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ba phi ka jingriam ïa ka jaitbynriew jong ngi ka dei halor jong ka jingleh jingkam jong kane ka dustur hi. Te na kata ka daw ba u shynrang ruh dei ba u ïa bieit hi, ba bun u ïa kap hi kane ka dustur. Na kata ka daw ynda la ngat ki jingjynjar, ynda la ngat, saja kumto em. Ka jingshah kren te haba na biang. Na kata ka daw kein nga ong ïa phi baroh khoit ki khun shynrang briew nongtrep. Lada phi ïa sngewthuh noh te kan kham bha. Hynrei lada phi nang ïaid, phi ïaid kane ka style rim, kato ka juk rim em, nang jot, nang jot. Namar phi i kato ka ngi ïohi tang kato ka jingshoh jong uto u rangbah mo, ïa kato ka kynthei. Tang ba bor hi ka long beit ba ka jingbakla hi ka lah ban dei baroh arliang. Kam dei da ban ong beit ka jingbakla kan dei tang jong u rangbah. Nga tharai ba lada khlem don ka jingbakla baroh arliang em, uto u rangbah ruh ym da la shoh tharai ruh kato. Bad nga ngam support ïa kata ka jingshoh, ka jingjrong kti jrong kjat pat ïa ki kynthei. Namar ba ngi kum rangbah ha ka jingshisha ka mut haba ngi wad ïa ka tnga, ngi wad ïa ka kynthei, ka mut dei ma ngi ban support ïa ka, dei ma ngi ban hikai ïa ka, dei ma ngi ban pynbit pynbiang ïa ka, ngi dei ma ngi hi ruh ban da ban care ïa ka. Hynrei ynda ngi la don ka tnga, bun sien ngim don kata ka respect lane kata ka jingburom ïa ki kynthei. Te kumno ka kynthei kan ïeit? Bad kumno hi ka kynthei kan burom? Namar ka burom hi barabor ni ka dei na nga na phi. Ka burom ka dei na ngi shimet shimet. Kam, namar ba kham bun hi ha ka jaitbynriew jong ngi ki kynthei em ki kham sarong. Nga ngan ong ïa phi. Sarong ki kynthei jong ka jaitbynriew jong ngi. Bad kata ka jingsarong ka jong ki namar ki kynthei te ki long kiba tlot. Balei ki sa sarong? Hynrei lada ngi mynta ngi ïeit hok ïa kano kano ka briew, ngi dei ban ai ïa ki da kata ka jinghikai. Bad ngi dei ban pynsngewthuh ïa ki kata ka rukom ba dei. Bad ngi dei ban ai jingïeit ïa ki. Ngi dei ban respect, ka don kata ka respect, ka burom mo, nyngkong. Hynrei haba nga peit ha ka jaitbynriew jong ngi, ka jingpyrkhat ka jong ki bad ka jingpyrkhat jong nga ka ïapher. Ka ïapher shibun. Na kata ka daw em, nga ju ong kumne, kham suk kaba ïa ba sdang bad ka pynsuk haba kut mo. Ban ïa kaba suk na ba sdang, jynjar haba kut, te ka la jia beit thik kum ïa uto u rangbah bapli uba shoh ïa uto u kynthei. Namar ba ki briew ki ïohi beit tang ïa kaba paw shabar. Ïa kaei kaei kaba don hapoh ne bun sien kim ju ïohi da. Ïa kaba shalyndet bun sien kim ju ïakren da. Na kata ka daw nga ong ïa phi ba haduh mynta ba bun hi ki pynrem ïa uto u shynrang mo. Tang ba nga pat nga shu sngewsynei tang kane kawei. Namar u bapli halor kata ka jingleh da u khlaw, ka jingshoh ka jingdang ha lynti ha syngkien. Wat lada u la tip ba kane ka juk social media mynta um lah lait na ka jingpynshitom, te u dang leh bieit hi. Kata ka pynkit jynjar ïa u. Te kiba bun ma ha ka jaitbynriew jong ngi ki shynrang ka mut ki ngat ha kane ka jingriam jong kane ka dustur, ha kane ka jingriam jong kane ka balang, ha kane ka jingriam jong kane ka niam, ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Te nga ong ïa phi ba ha ka jingsngewthuh jong nga, Kata ka jingngeit Blei em. Ba U Blei u shong ka niam, U Blei u stur, U Blei u shong ha ka balang. Kam dei kumta. Ha ka niam ka shong ka pisa, ha ka dustur ka shong ka pisa, ha ka balang ka shong ka pisa. Ym shong ruh U Blei ki. Namar U Blei hi u thaw ïa kiei kiei baroh khoit da ka jingpyrkhat babha ka jong u. U pynlong pynman ïa kiei kiei baroh khoit. Thuh jong nga shimet kein. Haba U Blei u kwah ïa kiei kiei ba kin long kiba bha ne. Balei pat de ha ka jaitbynriew jong ngi ka mut ka mih tang ka jingsniew. Wat la katta ruh haba ngi ïohi ba tang ka jingsniew suda hynrei ngi ïathuh khana pat pynbha. Te ka dei na ka lain nga ngan ong ïa phi mynta mo. Nga ban tei mo. Ong ban tei. Phi sngew kumno halor to ka jong ka jingshoh jong to khynnah ïa to ka khynnah kynthei mynnin sngi Sunday. Phi sngew kumno? Te phi sngew ba ngi bishar tang kaba ïohi. Ngi bishar tang kiba ïohi. Tangba kham bun sien hi em tang uto uba u shah u thar uto. Tangba balei ka jingbakla ka jong u khynnah, balei nalor ba u la leit shawei, u la leit lok shawei. Te balei u nang leit shoh ïa ka. Te ka long ruh ka jinghikai, phi phim pat don lok ne. Ni te. Phi ka jingai khun, phi tip ngi tip baroh khoit baroh shi pyrthei mo. Ka jingïapdem kai ka don dei. Ka jingïapdem kai ka don dei. Te hynrei kata ka jingïeit ba shisha lada ym wan. Balei phi ai khun? Balei phi kyrkieh ban ai khun te? Namar ka jingpang met ka jong u briew u rangbah hi barabor ne ka dei ba la don khun. Da la don khun u la sngewtrai. Sngewthuh. Te ka kynthei ruh ka dei ban sngewthuh kein. Ka dei ban sngewthuh kein ïa kata. Lada kam pat rai kut ha u, balei ka kwah khun? Balei kwah khun? Phi sngewthuh kata. Nangta ka jingpang